Haleluya. Ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh, ha ka kyrteng kaba don bor jong U Trai jong ngi, ba u long Jisu Khrist. Kane ka por, ka por kaba ngan kyrshan ïa phi, ba ngan pyndem na bynta jong phi ha ka jingduwai ïa phi kito kiba mad bad kiba kynduh bad kiba shem jingjynjar. Phi sngew jynjar ha ka jingim jong phi. Ïa kaba nga ïohi na pdeng jong phi, don na pdeng jong phi kiba thoh message ha nga bad kiba phah da ka WhatsApp ruh. Phi shem jynjar, phi mad jynjar, phi kynduh ki jynjar ha ka jingim ka jong phi. Phi ïam, phi sngewsih, phi kthang mynsiem na bynta kine ki jynjar kaba phi kynduh ha ka jingim jong phi. Phi sngew jynjar na bynta ki khun jong phi. Phi sngew jynjar na bynta ka ïing ka sem jong phi. Phi sngew jynjar na bynta u lok jong phi. Phi sngew jynjar na bynta ki pyrsa ki jong phi. Phi sngew jynjar na bynta ki pyrsa kurim ki jong phi. Phi sngew jynjar ha ka ïing ka sem jong phi. Ha kane ka por, ko ki khun jong U Blei, U Blei u ïeit ïa phi. Ngan kyrshan ïa phi bad ngan buh ïa phi da ka jingduwai ha kane ka por. Ngam tip ha kano ka jaka kaba phi don. Ngam tip phi don hangno. Hynrei kawei nga kwah ban ong ïa phi. Phi ïohsngew lyngba kane ka video ki sur ka sur. Phi ïohi lyngba kane ka video kaba nga duwai na ka bynta ka jong phi. Te ha kano kano jaka kaba phi don, shim ïa ka Baibl ha kane ka por, shong jaka shong jong phi bad to ïa duwai lang bad nga ha kane ka por kaba ngan kyrshan ïa phi bad kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Hashwa kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi bad ka ong ïa nga, ka ong ïa phi. Kata ka dei phi lah ban pule na ka shithi jong u Petros kaba nyngkong, 5 lynnong, ka dkhot kaba 7. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Da kaba bret halor jong u baroh ki jingkhuslai jong phi, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Kine ki jingjynjar ki jong phi kaba phi mad, ba phi kynduh, kaba phi shem ha ka jingim jong phi, kine ki jingjynjar, bret ha u Jisu, bret ha U Blei. Une U Blei u dei u nongsumar ïa ka jingim jong phi, u nongsumar ïa ka jingim jong ngi. Namar u dei U Trai te, u dei U Trai. U long Blei ba don bor. U wan shane ka pyrthei bad u ong ruh ïa nga ïa phi ba ngin bret ha u ka jingkhuslai jong ngi. U wan shane ka pyrthei ban kit ïa ka jingkhuslai jong ngi. Ong na ka Gospel jong u Mathaios 11, dkhot kaba 28, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: U Jisu u khot da ka jingïeit, u khot da kata ka dohnud kaba u ïeit ïa phi, kaba u ïeit ïa ngi. U khot da kata kaba u kwah ban ïarap ïa nga, u kwah ban ïarap ïa phi hapdeng jong ki jingjynjar, hapdeng jong kaba phi mad, phi kynduh, phi shem jynjar. U kwah ban ïarap ïa phi da kaba u ong: To wan ha nga, phi kiba thait bad kiba khia ka jingkhet, te ngan pynjam ïa phi. U Jisu u ong: Wan ha nga, phi kiba sngew jynjar, wan ha nga, phi kiba sngewsih, wan ha nga, phi kiba khuslai, wan ha nga. U Jisu da kata ka dohnud kaba u kloi ban ïarap, u kloi ban ïarap, u kloi ban leh isynei, u ong: Wan ha nga. Te wan da ka dohnud, wan da ka mynsiem, wan ha u Jisu, bret ha u Jisu. U Jisu u wan ha kane ka pyrthei ban kit ka jingsngewsih jong phi, ban kit ka jingkhuslai jong phi, ban kit ka jingryngkang ka jong ngi, ban kit ka jingpalat jong ngi, ban kit ka jingbymhok jong ngi. U kit lut baroh ha lade halor jong ka diengphna. U kit halor jong ka diengphna. Bad une u Jisu u dei u syiem jong ka jingsuk, u syiem jong ka jingsuk. Bad ïa kata ka jingsuk syiem ka jong u ba dei u ai ïa phi, u ai ha nga, u ai ha ngi. Kumno U Jisu u ong na ka Gospel jong u Ïoannis 14, ka dkhot kaba 27. U Jisu u ong, ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Ym dei ka pyrthei kaba ai ka jingsuk ïa phi. U ong, dei ma nga, nga ai ïa phi kata ka jingsuk syiem ka jong u. Kata ka jingsuk syiem ka jong u u ai ïa phi. U ai namar ba u ïeit. Namar ba u ïeit, u ai kata ka jingsuk ka jong u ha phi, ha ngi. Pdiang, phim donkam ban trei shitom, phim donkam ban leit wad, phim donkam. Tang kawei, U Jisu u ong u ai ei. U ong shim, ngi dei tang ban pdiang. Pdiang ha ka jingim jong phi ïa ka jingsuk ka jong U Blei. U Jisu u kren ïa ngi na ka Gospel jong u Ïoannis 16 lynnong, dkhot kaba 33. U ong ba nga la kren ïa kine kiei kiei ha phi ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar. To long shlur phi, nga la jop ïa ka pyrthei. U Jisu u ong kumta ïa ngi. U ong, nga kren ïa phi ba phin tip, ba phin ïoh tip. Phin ïoh tip ba ka jingsuk kaba shisha ha U Jisu ngin shem, bad na U Jisu ngin ïoh. Tang U Jisu, tang ha U Jisu phin shem ka jingsuk, phin shem ka jingsuk kaba shisha. Ha pyrthei phin mad ki jingjynjar. Ha pyrthei phin kynduh ki jingjynjar. Ha pyrthei shibun ki jingeh ngin shem. Te U Jisu u ong ba na ka Gospel jong u Mathaios 10, dkhot kaba 34, u ong, wat mut ba nga la wan ban buh ka jingsuk ha ka pyrthei. Em. Hynrei ka wai ka dei kane, u wan ban ai ngi, ka dei kane ka ktien jong u, ba ngin pdiang kane ka ktien jong U Trai ha ka dohnud jong ngi. Ai ba kane ka ktien jong U Blei kan long ka dei kata ka thied snam ka jong nga ka jong phi. Ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka dohnud jong phi, ka dohnud jong ngi. Nga ong ïa phi, ka ktien jong U Trai lada ka don ha ka dohnud jong phi, ka ktien jong U Blei lada ka ïoh ban suh thied ha ka dohnud jong phi, ka ktien jong U Trai lada ka long ka dei kata ka thied snam ka jong phi, phin shem ka jingsuk ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Kawei kwah ban ong ïa phi, une U Jisu u kwah ban shong ha ka dohnud jong phi. U Jisu u kwah ban synshar ïa ka dohnud jong phi. U Jisu u kwah ban ïoh ïa phi. U Jisu u kwah ban kdup ïa phi. U Jisu u kwah ban ïarap ïa phi. Ko ki hynmen ki jong nga, ko ki khun jong U Blei, ko ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, U Jisu u kwah ban ïarap ïa phi. Te ha kane ka por ba mynta ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ha kano kano ka jaka ka phi don, to shim bynta lang bad nga. Ngan duwai na bynta ka jong phi kiba shem jynjar ha ka jingim ka jong phi. To ngin duwai. Ainguh ïa me, U Kpa U Blei jong nga ba ha bneng. Ngi sngewnguh ïa me Trai, me dei U Blei ba ïeit ïa ngi. Ka dohnud ka jong me ka la theh ha ngi Trai, namar me ïeit ko Trai. Me long U Blei ba bha shibun, uba kloi ban ïarap ïa ngi. Me kwah ban ïarap ïa ngi. Ngi kwah, A Blei, ban leh ei ei na bynta ka jong ngi Trai. Ko Jisu, nga duwai na bynta kine ki kong, A Blei, kiba don Trai hapdeng jong ka jingim, kaba ki shem ïa ki jingjynjar, kaba ki kynduh ïa ki jingjynjar, kaba ki mad ïa ki jingjynjar ha ka jingim jong ki. Ki sngew lynga, ki sngew pisa, bym don ka jingsuk ha ka dohnud, bym don ka jingkmen ha ka dohnud, bym don ka jinghun ha ka mynsiem. Trai, ïarap ïa ki. A Blei jong nga, ïarap ïa ki. Jisu ba ïeit, tap ïa ki da ka snam ka jong me. Trai, tap ïa ki da ka snam ka jong me. Ko Jisu, nga duwai, ko Pa ba ïeit, Mynsiem Bakhuid, me long Blei bakhuid, men wan ha ka dohnud jong ki. Me dei Nongpyntngen. A Trai, kyrshan ïa ki, A Blei, da uta u diengduh jong me. Ïarap ïa ki da ka kti ba don bor jong me Trai. Kdup ïa ki, A Blei, hapoh kita bniang blei ka jong me, ka jingim ka jong ki, ko Trai Jisu. Blei, nga duwai, Isynei ïa kine ki khun ki jong me. Sngewsynei lem ïa ki ko Blei jong nga. Oh, haleluya, Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Haleluya, Jisu. U Mynsiem Bakhuid U Blei u ong, u kyntu hapoh jong nga, u kren ha kane ka por. Don na pdeng jong phi, phi sngew khuslai na bynta ki jingpang ki jingshitom ha ka dkhot met ka jong phi. Phi la wad ki lad ki lynti ban ïoh khiah. Phi la pyrshang ban wad kita ki dawai, phi la leit sha ki doktor, hynrei phim ïoh khiah. Ha kane ka por ngan duwai na bynta ka jong phi. Phi pdiang, phi ngeit ne em? Lada phi pdiang, lada phi ngeit, U Jisu un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. U Jisu U Blei donbor, u lah ban pynkhiah ïa phi. Pdiang ka jingpynkhiah jong U Trai. Pdiang ki kam ba jong U Blei. Pdiang ki kam babha jong U Blei. Pdiang ki kam kiba khraw jong U Blei kan long ka jingim jong phi. Pdiang ha kane ka por, nga duwai mynta jong phi. To ngin duwai. Trai, nga duwai ha kane ka por kaba kynta. Ko Blei jong nga, kiba sngew khuslai, A Trai, ha ka jingim jong ki, namar ka jingpang bad ka jingshitom ko Trai, kaba teh ba khom ha ka dkhot met ka jong ki ko Pa. Ki shem, A Blei ko Trai, ka jingkhuslai, ki mad ka jingkhuslai namar kane ka jingpang, kane ka jingpang bad kane ka jingshitom ko Trai. Ha kane ka kynta nga duwai, A Blei, ha ka kyrteng me U Jisu Blei jong nga ba na Nasareth. Nga duwai, nga beh noh kane ka jingpang, nga beh noh kane ka jingshitom Trai. Trai, pynkhiah kane ka jingpang. Trai, pynkhiah noh kane ka jingshitom jong ki. Da ka jingjngem snam me U Jisu, A Blei, nga ngeit me la pynkhiah. Ktah da ka kti Blei ka jong me. Ktah, A Trai Jisu, da ka kti ba donbor jong me. Ktah da ka kti ba lamong ka jong me. Ktah da ka kti, A Trai, kaba bha sbun ka jong me, ka jingim jong ki Trai. Ïa kaba kin ïoh mad jingpynkhiah, ba kin ïoh mad ko Trai Jisu. Kumne kin pdiang ka jingpynkhiah kaba janai ka jong me Trai. Blei jong nga, shim kine baroh, nga aiti ïa me. Nga duwai, nga pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ngeit U Trai u pynkhiah ïa phi. Ngeit U Blei u ïarap ïa phi. Naduh mynta wat jynjar, wat khuslai. U Jisu u ïarap ïa nga, ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Amen. Amen.